ba na pe ya phi ba in the la but sni man sim trong na ka qua ban dan ba phi sing man hanga phi I will da per thai yang ni kam ai ba in ha phi ngal ra dum ya phi ha la sang ti show way ba in wa non pa nga qua ban ong a phi tan ka we hang ni has la per thai klang ma phi ngam ngong ai ai klang ma phi bang atia na shung ak men mat phi ba in hang tu wan men sim marwe ka tman nga kwa bat phi ban don bat phi ban shung ran kan hap deng jing eng i ma ya phi ngan om i no marwe hang ni ha par thai jing in no lang in say ba in wa non pe nga kwa ban ong a phi tan ka we hang ni as la ba thai klang ma pi ngam ngong ai ai klang ma pi klang ma pi lên rừng đúng trong cả miền ya phi ngam om in no la jing e ki ban ki sho tang ma phi ba in chỉ chưa nông nga la ji dum ya phi halak sang ti show way ba in wa non pe nga kwa ban om a phi tan ka we la per thai klang ma pi ngam ngong ai ai klang ma pi klang ma pi